Katu kat ningot kilong kami, kilami syakhamat ben pen pau ya ka jing sngo khia halor ka jing sha thok jongki ha uwei urang ba ubaju hikai ya ka jing elekai martial arts bat ka bala jia ya ki khun jongki ha ka jing ya kendu ya ki lat pathai khu bor manta ka janme jang ka shiphotrek unai tung arhajar apusau kini kilong kami kilakinno persha ya uwei unong hikai jong ka jing elekai martial arts kata ya uba Doni Rani uba pinya ya ka school hikai karate kickboxing bat kiwei de ke jinga lekai ya ka ne ka school latip kum ka Meghalaya School of Martial Arts ka badon halat kor ha ka dong kenton umon kat kum ka jinga thu kini kilong kme bakin thup ya ikong Sylvia Dekharna Jayau ikong Jessica Bla na Madan Ruting ikong ke nong khlaw bat kiwei pat kilong kme ki bana ka shnong kharang kilakin no ba ha ka limpung yakob ka badang shudab longshan hadaradun watla ka jing yakob jong ki khana red ki ba ha po ka category sub junior omshim ladon ka jing yakob henry uba Doni Rani ula thok eki ba ka don ka ne ka jing yakob ha ba ki kme ki pa kilapin lot ya ka bylet by one sa ka wai pat ka benta ka ba ki ne kilong kme kilakin no persha ya uba Doni Rani ka dei halor ka jing dawa jong u ya ka bha pisa na ki khinna ki ba job ya ki jing yakob shabar jalan ya ki ba yo khusnam na ka sarkar Meghalaya ula dawa ban ai bha 4% na ki jing yo bat 1% na ka scholarship ka ba ka sarkar ka aisha ki khinna bakin nang pinjana shu shu ya la de ha ki jing le kai kimi pa jo ki khinna ki be le kai sports mo di wan hangde da ka musim ka bas mo khia ha do pat kata ti ndei tang mangi ru ki badan le kata ka complaints ndei ki dang pon ki to tang ba kimpa yo la ba ya wan lang sha te ngila da thok si thiru shau director assistant director working president jong ka MSOA general secretary jong ka sports no te gani ko complain ka long sha phang ka jing de ya kai jong ki ni khon jong ni ba ini ba Doni Rani te man ha ka ne I khot ikini ki khon jong ni ban ni le kai shata support deradun nan kadon ka jing le kai ho pra khandai ba chi phau ta re upanai mi jong ma taw smen te ila pha emi kata ka flyer kata ka notice te ha kata ka notice ni yo I ba don kata ka sub junior category ki khon jong ni ki dang re ki ha ba ka sub junior category tingi ila ong kam don so kum kata ka category jong ki sub junior te hendre ni le kra ni ishaye ni ong ngimde ban patai sta ngimde ban talan ka don ila tip ma I te ki don ki wei pat ki kimi ki pa jong ki wei pat ki khana ru ki phone hendre ka ju ka reply ki yo te kata ke ni ting ila shania e mo ku ta no ya lam tingi le chata support de radun te ka school ru ila ni pan shuti te na school ru kila ai da kata ka jing kemen da kata ka jing shania tingi la elen te kumangale ngapha da ka train mo ngapha da ka flight nama pa ikim e ita ipon ma kila de shwas to ke exam mo te dara poista shadera dun yo jing tip ba kam don kata ka jing le kai ni kita ki sub junior category kamisin jungi ki kimi ki pa ka long kum bala tung do so khat no ba kata ni kimi ki pa ma ndei tang ni ko pizza ka kata ka por jungi ki na ka kata ya ka psychology jungi ki na no te ngi di ong stage sport da dun ni la le control yi ti nom pen ya ki ong kam de ko pop jungi ka de ko pop jong ta ba le pa hala bal ada bio I ka notice bom dan ti kum kini ki AP ti ki don sa ki we ru kini ki parents ki athu ya nga ba ki ong pun long meeting upan shi 4% na ka award jong ki khna ba ki yo man ha gani but some percent man upanan na ka ta scholarship ti perkhat ki kin ba kerteng jo ngaru ka di Jessica Bla te ngaru mamat kita ki ju I ki jing ki bai ong doktor Henry ndangala lekran I ya kata ka jing pha jong I kita ki khana sha kata ka bai le kai te ha I ong ya nga ba ha ka kot hu bor tho ban pha yalam ka bajok len khan mudai te kata ka bajok len khan mudai ka ha po ka kot hu bor tho ban kan long tangkum ka as a team manager bakan le henry indala poi sha thi ki pen long coach ya ka
Tengah kamtip ya kata. Hoi lada kadai makana ka bahayeng jongar ndai ngamtip ya kata kumno ka yo certificate thok kumno shina certificate ya ka bakan la ban long coach ru ya kata ngamtip shisha te dang step i don ba phun ya nga bo ong kitip ne em ka tu ka hep kan si jong phi ka long coach ki khun jong phi chate nga shu kan det ham ta te nga pen i kata ru ikpa mong ong nga pe ini ipara jong phi te ikpa ir khi namar bakli mo iru imtip mangir imtip te dah hadian ban kadon bat ka profi kisen ki marjan yang tani ka certificate pe ba kani ka certificate kisen ki marjan yang te ka jingshna jong ka certificate ru ngam tip hok ladang ade bahyeng ru ngam tip mano ba penshna kani ka certificate coach jong ka ru ngam tip netip kasna la diru ngam tip ya kata te marsin yo ya kane ngale chayong sadoni ngong ngaya kandu ya i habar idang thatjan bat ikong anita ilok jong i te ngong sa ngalong ban ya kren bat phi ong long ali rong hayeng dang ila long hayeng ila ya kren ba ita isadoni ngong kumno sar phi le ben long coach da ka bampat dei ka khna sport persen du kam dei ka dei tangka asya bat ngatip bakadei tangka asya bat bakaong ba ngatdei kum ka NGO kadei ka senglong kumir hasnom ni tip tang bakum tahi bakadei kata ka NGO bat ka senglong kumir na kasnom madarting te ngaong ye isa kum tang ngaong long se mosar ba pin penlong coach da ka ba klempat puli ka klempat le exam ye ka coach ka ratiru isar irkhi isa doni nang dang ningkong irkhi ong em kamlong kamdei kum ta te ndang ala pen ini ngapen i kan ni kan ya kan ni te ong hana o bang shpun long tang shipang ndawan nang thi ngan sakni no ikan ni certificate to kata kala put mo te ndala dep nang ta dap ship dap artayo lai tayo te don ki parents bapli ki ba ikot meeting ikot kata ka meeting i ong ba kata ka meeting ka penlong i ong bang i hapsiu ya kata ka 10% naka cash award jong ki khana bat sanspa tingka naka scholarship jong ki khana jikhisha kimdei ban kani kala long kum baki diman naki khana bakin hap ai ki kata ka scholarship hangni ngapen remjur re kalorenza bakamdei kan bakan kwa ya ka ei ka bamdei hok ka jongka na markar ka di ka khana puli kamdei ka khana ka badang bi katip ya ka scholarship ba ya ka scholarship ki ai na banta ukhna shimet bong yo ban pendon kam ya ladi ndre kum kalorenza kam dei kan ban pan ban diman na ki khna bakin hap ai ya kai kata ka san spa man la ubenai na ka scholarship plus ka bai benai ka bangi hap si man la ubenai te so ka wei ru nga don kan man tentu ya ki parents mo ki bapa le kai ya ki khun bakin songthu ya ka ei ka baki dei ban ai ya ki bat ya ka ei ka baki kim dei ban ai nga ka jingkar pat jong ai ki parents ka long ba kim dei shu ban ai ya ka tu ka awu ka 100% ka baki ki pan bat ya ka 10% namar ka dei ka hok jong ki khna kam dei hok ban yo maki katahi ka banga nga kwa ban pensyai ki parents namar ki parents teng chanong pendong ki dei ki bun ki bapli ki bedang bi ki bam tip hiru wat teng ru habangi pha le kai ba ya ki hamngi pha le kai ya ki khun ni haban lut daladi ndrei habangi le wat jing tip na ka sport ko ong ba man la usnem usadoni yo na ka banta bangin ai ban le kai ki khna shabar hendrai na ki khna nong kendong bapli shem bisa daki popo haja ki khun jonga bat na badar ting don hi amadar ting arlaingut tenga pat ya kata ka jingpan jong i kata ka cash award dang ningkong onga lada impan ru kadai yang i ban buron namar ki khun jong i kila yo i kata ka namo lembah ka jing hikai jong i long ngam dok ta than ya kata mo ba ide nga ai ya kata ka 10% man ada ong isa ni ko sa ngam pat yo ban le sei namar ki ada ka cash te ap shitayo artayo ti ong to ndrei dalaya ki singi ki pon ang kata pan dalaya kita ki singi kita yo ki banai
hadian kat tu kat ni por pat ikut meeting ya ki parents teh kata ka meeting ngak hamlek te ka bapen long meeting ki bakot ya kata ka meeting de ikong Anita Song Thiang bat ka bajok len khan budai ki penlong ya kata ka meeting hapo jong kahien jong ita isa pensyai te ki pajan jong ki balek ki ong baha kata ka meeting bala ong ki parents barok khot ban siu ya kata ka san persis ya kata ka scholarship jong ki khana san spa man ubenai te don lagi parents jong iba ki baduk ki bateng-teng bakin pha le kai ki khul ki haban ba da karam te na lor kata ka 10% ka ba ilapan menta ipan so lagi khana ya kata ka scholarship ka bakam dei hok ba inyo namar ka scholarship bat ka cash award ukon rat uai na benta ki khana bakin yo ban kersyan daladi henry menta kum ka Lorenza ka ba penlong ya kata ka meeting ngasmo kala ba kelajur ba kapan ya kanika ka awards ka bikipan man na ubenai bakin ai syaki san spa na ka scholarship man ubenai plus ki parent habaki pha ki khon bakin le training ha ka school jongki ki siu san spa shi benai man la ubenai ni hab kata ka monthly fees ka balong san spa shi benai te plus ki bay register shi phang i ong register ar hajar na benta kata ka jingle kai barok khoi shwa ka national pat i ong register sa shi hajar uwei khna te ka basosi pat ka long kum ni kan menta don ngawan hang ni om banga ngawan hang ni bangan support kini ngawan ban support lang ye doktor o ya i du ru namar ba kini ki khna ba pli kim pat yo lat ban siu ya kata ka 10% bat ya kata ka scholarship ka baki kipan na ka benta baki 4 ai ya kata ka scholarship ibe ya ki bat ida keren haya kata ka jingbe te ngam don henry ngam yo i ru henry kat kum ka jing ya thu ki kimi ki pa ba ong baki be i ki khun jong ki te ka long ka babakla kan ban be i ki khna tang namar ba impat siu ya kata ka scholarship ka baki pan namar teng hapden ka jing duk ni iki kum ki kimi ki pa habangi pha iki khun ban le school ru kinong hikai kidang up la dangin pat la ban si by school ndrei kam de gen kum ta ba kin be kun jangaru bashan scam le yele kai ji podere dun bacha podel hin kashmir te sautali ka wei pat post level te ngalik pan srei pan kita certificate ula de le kai ula yo kita certificate la de yo na te na cakap le kai te ki pha ha kata kasi ki ong ra alut ya kan ki original certificate bangin bele award ben apply scholarship te na barok khai ki kimi ki pam de tananga na barok khai ki pha wan ra alut te hadin bala de apply kita ka scholarship ya kita ka award ki amon sim na kan certificate ki pha group te ngabar ngala le chim pat ya kita ka national certificate sautali jangan hadu mentara kim ai sudah nagai gana ngam tibre sar long degen ngam aino ma ka certificate national ki ni mdan ne yo ka paisa bhai ne ka paisa maram ne ka paisa sintem amun sawat ki am tang dun kan paisa ma haba masa mit ni de ka deben pai ne ngam em kata ta sakli ka unta sa hadu mentara long ngam ne ba kan paisa sta ngathrai ba ki ele na ngam tipsho hadu mentara khun ngam padio ari ta certificate na sare kata yo ba ki kwa e kata ka 10% la ne ka scholarship ngam pat ada na namar ka award le ngam padio akhirnya jam ka award padio udang sedang le kai tang sistem ta padon ka scholarship la ngam pat ada scholarship tang la yo tang ngam pat le ada